En yaro berpren buram la kapor. En yaro bersngongo men la kapor. Gabul pa berhon berhomen simba khoi. Hak kerteng pa berhon berhomen simba khoi. Kok pa jungi uba beneng kalong kabakhoy kerteng jongmi kan ban kahima jongmi kalong kamon jongmi hak kendeu kumba beneng to ai nda chimba jungi kabahla kasmi batu ma bingi kirangkang jungi kumba nuruk ma bi bales ni jungi barbada nami shala juven shoy hendre yukon beje jongmi utrai kan kres ban ben barok away Shashi, but Joko Prate, Barok away. Toys and alien, but Yako Prate, Barok away. Toys and alien, Toys and alien, but Yako Prate, Barok away. Toys, Toys. Toys and alien, but Yako Prate, Barok away. Toys and alien, Barok away. Barok away. Toys and alien, but Yako Prate, Natarwa, me, Yakamed Kasnam, Kamen Simba Jingisynei-blei, Ukon Beje, Jongmi, Utrai kan Raji Jisu Kres, but Ben Biang the Bentaki Bob Jungi, but Jonga Prate, Barok away. Toys and alien, Yak Prate, Barok away. Toys and alien, but Yak Barok away. Toys and alien, but Yak Prate, Barok alien, Barok away. Toys alien, but Yak Barok. Toys and alien, but Yak Prate, Barok. Toys and alien, Prate, alien, but Yak Prate, Barok away. Toys and alien, Prate away. Natar Mahme, Kamen Jingisynei-blei, Ukon Beje, Jongmi, Raj Sures, Biang the Bentaki Bob Jungi, but Joko Prate, Barok away. Namarkaji Shashi Tombakoti Sajamu. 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 Namarkaji Tombakoti Sajamu. Namarkaji Tombakoti Sajamu. Namarkaji Shashi Tombakoti Sajamu. Namarkaji Shashi Tombakoti Sajamu. Namarkaji Shashi Tombakoti Sajamu. Babam Natar Yakamed Kamen Simba-blei, Ukon Beje, Jongmi, Utrai kan Raji Jisu Kres, ban Ben Biang Bob Jungi, but Jonga away. Toys and alien, Bapangi. Toys and alien, Bapangi. Toys and alien, Bapangi. Toys and alien, Yaki Bapangi Bashidom. Toys and alien, Yaki Bapangi Bashidom. Toys and alien, Yaki Bapangi Bashidom.
Toisen e yang ibadah ya ki bapang ki bashitom. Toisen e yang ibadah ya ki bapang ki bashitom. Toisen e yang ibadah ya ki bapang ki bashitom. Toisen e yang ibadah ya ki bapang ki bashitom. Ko blei badan bor, ko blei bim junom. Toisen e yang ibadah ya ki perthei barok away. Ko blei bakoi, ko blei badan bor, ko blei bim junom. Toisen e yang ibadah ya ki perthei barok away. Ko blei bakoi, ko blei badan bor, ko blei bim junom. Kalithani jangaching isen e jingblei. Ko ching isen e jingblei ka bakar sai nak shademuk pabam jukun. Toisen e yang ibadah ya ki perthei barok away. Ko ching isne ching blei ka buram pa krau tam ya roy ka ching krau chommi ka jubab nga shanya hami ko ching isne ching blei ka ching maya bumla shampang ko ching isne ching blei ka umpoliu bakar sai na ka ching maya chu ka trinity bakhoi ko ching isne ching blei ka ba omla ban shampang da ki briu na da ki angel ko ching isne ching blei ba mi ka ching immat ka ching kemen Coaching isne ching blei ka bakam kor banya ka beneng. Coaching isne ching blei ka tulong ki kam pala ba ching pala baro. Coaching isne ching blei ka bakan thup ya ka perthei baro ka wei. Coaching isne ching blei ba wan yar cha ka perthei ha ka dor ka ten balawan long do. Coaching isne ching blei ba mi na ka ding mong ka donor Jesu. Coaching isne ching blei ba don po ka donor Jesu ba dan ching isen e kam ta me kinong po. Coaching isne ching blei ba don ha ka Eucharist ba khoi. Coaching isne ching blei ha ka balaseng ya ka balang ba khoi. Coaching isne ching blei ha ka baptisma ba khoi. Coaching isne ching blei ba pen manhok yangi. Coaching isne ching blei ba sanran ya ka ching im jongi. Coaching isne ching blei ba ka dop yangi kam ta mat mer ka ching yam. Coaching isne ching blei ba ayangi ka ching im ba ne junom. Coaching isne ching blei ba don rangkat bat ni haman ke benta ka ching im jongi. Coaching isne ching blei ba yada yangi na ka ting du jong. Coaching isne ching blei ka atiar ka ching kala ka ba mot kinok pa be donon. Coaching isne ching blei ka ching lango kya ngel ba ka ching bom shampang ki ru khoi. Coaching isne ching blei ka ching bom la shampang ki ching mayaw blei. Coaching isne ching blei ka ba sayangi na ka ching tanjar baro. Coaching isne ching blei ka thlong ka ching sok ba ka ching kemen jongi. Coaching isne ching blei ka ba khot ingi na ka ching suda cha ka ching imba shisha. Coaching isne ching blei ka ba kan thup ya baro khimati jong Coaching isne ching blei ka pan sngia jong baro ki chen thau blei. Coaching isne ching blei ha ka ba barong yo ching isen e. Coaching isne ching blei ka ching tingen ba thiang ya ki to ki ba leng amen sim. Coaching isne ching blei ka ching karmen ki to ki ba do ching karmen. Coaching isne ching blei ka ching ja thai ki to ki ba shem chen jar. Coaching isne ching blei ka ching palai na ki khalam. Ko snam bat ko ba toy na ka dono jong Jesu bandong ka thamei ki jisen e yangi. Ko snam bat ko ba toy na ka dono jong Jesu bandong ka thamei ki jisen e yangi. Ko snam bat ko ba toy na ka dono jong Jesu bandong ka thamei ki jisen e yangi. Ko trai Jesu is shania hame hakade ka ayam ka bakalpa namar nalom unam penim chuni parmesis pa ya ka perthei daga jingisne ka batui na ka krum jome kum ka dakashin jong jingi jome ya ka snam pat ka ka tui na ka krum jome kalang ka dak jong jingi jome kalang ka dak jong jim penim yagi ko Jesu be id hagane ko por ka bani duai hagabashania hame gikarmen ba menang kerku yagi ba menang pen kui yagi ba menang pen koi pen kia yagi ko Jesu naga samshis pa lai po kendai kat sau ter ter ngipuli
Bakane gaktin kan long do long sna hapo jogi hagamen jogi hagamen siam jogi kumba mela long unong penim balong kakti kabalong do long sna basyon sahabani ngayaro yame melong ubat yitrim badu Baphylla ki Baphylla sat ki kam jame me itu bha yanga metip lord yak long rinian jonga nadu balatau yanga habari nadu balap pinwan durianga hak po kakami ki kamat jame ki layo I yaki kam jonga ha kabui jame lato yaki kawe pa kawe yaki sni karta jonga la bulupa wachua pa kaweru kambaton Putrai Jisu melong blai ubat yu ilun ubat tiplur bapin wandur yagi hagabashania yagane ge jin pin wandur jo me ko Jisu ge kot kar pad ye me bamet tha ya ba ruki kon ge bashimta hagane ge jing duai hagane ge no paisni don't give up pam ge don't give a shitam don't give a kulmar jingmur don't give us mosi don't give up do jingermen don't give us no good land Jisu shimti pura eki bar hagane ke limma Abaginang yo jinga abaginang yo jingerku abaginang yo yaga jim pelim jame lembaga nega jintuai kabani perlo Jisu ben slay yaga rikasi hils baroka we daga jingisynei jame nama mehikai ni nagi poshe ki por kani kalonga juga jingisynei ba tang lembaga jingisynei kaparte ka laipin niru ngikwa bantuai nagabinda chumi nagabinda ki nompo pakin kala ko bamul kidwai nagabinda ke bakarmi kiba ben sausi ya kiba yit batoin jani kiba ben kulmar ya kabala kiba ben kulmar ya ke imlang salam ay bawaro kin paishame daga jingisynei urit ka ben siam na daga jingisynei daga bon daga jinga e ka batoi daga krum jame hallelujah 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 Palestine but Israel kadbana yai tem yaga tama aplen jek Jisu bin slay ni baro daga jingsu daga jingit ke jome Gerku yangi gerku try gerku yangi gerku try gerku yangi gerku try
Jesus,